Khublei paro kerpai ki hap kena ki papet ya kene ka program na ki persara link ba ka good news TV jong ka jiseng samla ki GPC not sermi kum ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian KYNTONMASSAR ilapan kre ya kene ka jingthmu kena link ba ka Jingthaw te ha kene ka por tu nginya pet ba skor ya kene ka program Hakania kalennong nginya kren shaphang ki Jingthaw ba phla jong U Blei ya ki ki badon haka Pyrthei kabangi shong ni sa kabangi ring mynsiem da ki jing ki jong U Blei haka baning kong tha ka por par U Blei ula thau ya ka Pyrthei kata ka Pyrthei kala long ka baklem dur bat ka batap da ka jingdum bat ha kata ka por mynsiem U Blei ula don bat ki halor ki haba U Blei uloyo ya ka jingdum katap ya ka Pyrthei kumta haka sngi ka baning kong U Blei ula ong tulong ka jingshai te U Blei ula khot ya kata ka jingshai ka sngi bat ya kata ka jingdum ula khot ka miet bat kumju ru kalalong ka balajan miet bat kalalong ka step ru haka sngi ka baar U Blei ula ong tulong sun beneng hapadeng kita ki batu ai bakan penya klat ya ki na ki kabalapin ya klat na ka bat kata ka sun beneng ula khot ka beneng haka sngi ka balai U Blei ula pinya klat ya ka bat ka ringkau da ka baong tulong bikin ya lang syakawe ka jaka kita ki ki bahapo ka beneng batu ai kan pau ka ringkau dia ya kata ka ringkau U Blei ula khot ka kendau bat kata ka ula khot ki duriau bat hadien ka ni U Blei ula ong ru tolong baka kendau kan pen mi spare baki jur kan pen say sembai bat baki ding so kan say so halaka jaj ka jaj ki badan la usembai hampo jeki halor ka kendau dia kumta kala long ka babhai ki baro pa ula le haka sngi ka basaw U Blei ula ong tolong ki jingshai haka sahit beneng bat nya klar ha bedeng ka sngi bat ka mien batu ai bakin long ye ki dak bat ye ki ayam bat ye ki sngi bat ye ki snam de batu ai bakin long ki jingshai haka ta ka sahit ki beneng ya ka ban pin shai haka Pyrthei kumta ula pelong ya artli ki jingshai ki ba kraw ka balong ka sngi ka ba ai ka jingshai haka por min sngi bat ula bu ya ki ba khamrit ki ba ai jingshai haka por min miet ki ba long ki klur bat ubenai bat kumta kala long ula bu ya ki ayom hala ki chong ki por bat ya ki snam de haka sngi ka basan U Blei ula ong ru tu ai baki kinya boy de ki kinja ba bapa batu ai baki kinja ba her kinya her akmat ka sahit beneng bat U Blei ulayo pakalong kababha haka sngi ka bahan riu U Blei ula thawi ki mrat ka ringkau ki jingri bat ki kinja ba par baro hala ki jat U Blei ula thaw ya U Blei haka durjung uhi ba unsin shar halor ki baro kumta U Blei ula thaw ya U Blei haka durjung U Blei naka domet ka kindau bat ula persat haki tliu kumut jong ya kaban persat ban ai jing bat uta U Blei ula long ka mynsiem ba ya ka ba kyrteng U Adam ti utrai ula yo ya U Adam ba don ya ka nong sumarlem bat kumta utrai U ba U Blei ula pengat hau Adam ta ka jing samthia ka bajur kumta ula yo thia ula shim ya ka wei na ki shieng krong jong bat ula sepat taka do haka jaka jong ka bat U Blei ula pelong ka Blei bat kalalong ka haka sngi ka bahnyo U Blei ula pendep iki kam jong baro bat pelong ya ka Pyrthei bat ula shong sngi haka nie ka sngi bat ula kerku ya ka ta ka sngi ka bahnyo bat ula pinkentang khuy ya ka ru utrai ula bu Yau Adam bat ke haka keper Eden. Utrai ula hukum yau Adam udah
Na udiang barok haka keper na kababam melak ben bam Henry na udiang ke jingtip ya kababha ba ja kabasniu. Minum yo bam na u. Na baha kata kasngi ba min bam na u ya kabayap menyap shisha. Henry ngi yu i ba usai tan ula yo lad ban penshoy yaki. Ula wan haka dujong psen. Uba long uba khamsian yaki mrad baro haka ringkau. Ula keli yaka Ko em. Pimla si ban bam yaki so baro ki badan hakani ka kape. Ngila ban bam. Tang batang ui uding so ubang imla. Balay pimla ban bam ya utau so. Namar habangin bam. Nimjap bat nimjap shisha. Pinam yap satya Henry hakata kasngi ba pinbam U Blei Un pynbit yaki kmat jongpi bat pinlong kum ki Blei ki batip ya kababha bat kabasnil. Kumta ke kalabam ya uta uso. Bat kala ailem hau adam. Bat uru ulapam. Hamar kata kapor. Kalawan ke jingtip ya ke jingli aran haki. Bat kila ri ya ladi ban panpo. U Blei ulawan hakata kakper. Bat ka jing sawa bajur ulakot ya u adam. Go Adam! Shay medan! U adam ula syaptieng ya U Blei. Ula ong ngaburi ya ladi. Kumta U Blei ula bitar ya ke jing bamko ngu chongki. U Blei ula be no yaki nakper eden. Bat ula ong bala tim yu adam. Bat ka bakin ka jing ka baki hap pentrei shitom. Kinong shon jongki U Blei Un bu. U Blei Un penroy ya ka jingpang jing shitom. Bat na baka domet U Breu on long. Bat sya ka domet un let pai pat. Naduk ka ni kapor. Ni yu i ya ka jing penshoy jong U bomman. U bala trei hau adam bat ka Bat ka ni kapop kalanang man kerhai. Hadien ka jinghap jong U Breu hakapop, ka Pyrthei kalanang roy da ki jing snew, bat ka jing baman kala sinshar halor ka do baro, bat ka bainong jong kapop kalong ka jingyap. Lapin ya klad ya U Breu na U Blei da kapop. Da ka jing iet U Blei ommon baka wei ka mynsiem ru kan jot no. Kumta ulapha ya la ukon batang marwei ujisu. Ban long ka jing kenya halor ka ding pana ya ka ban sius pa bat ban pinyasuk ya ki Breu bat la ukpa ubah beneng da ka jing yap ya pli jung u halor ka ding pana. Kani ka jing shisha na ka Ktien ka jong U Blei ka hikai ba ka pen kan mau yangi bangi don yu U Blei uba kraw ubala tau yiki ki ba pela na ka benta ka jing jengi ki Breu. Henry day mangi hi ki Breu ki ba pai no u ki bla le ki pop ki ba kraw tam ha ka jing jongi. Henry U Blei jongi ubalong ba kloy ban map ubala iPad yangi sashisien ya ka wei kalat bangin kala ka bamut ba bangin longpat ki Jingthaw ki ba thamai ki jong u. Na ka benta ka burom jong Blei. Amen.